Kajingwan penyeso jengubak balajit rani bolong MDC kenongpok constituency kalak benlong kajing mentoy ya ke United Democratic Party Hendrai kajingmi nopat jongka kongrona komdek ke bolong ke MDC ke berim na ketika seng kadai tangga jingsngau ya ka UDP Hariboy district Presiden ke UDP jongka Riboy ubak dunbok komdek ubolong ru ukuni jongka kongrona komdek ubak klem shimlala penpensngau thu ya ka ulong haka politics ke juja bat klem da krenshai lau bunod na ulah suong bo udan tangga jingsngau Kandiat kumpangi i hakini ki kandiat singi ki ada kandiat tayo ki ada ni i kongronai badai we na kandidat iba juya khun na ka UDP ba iba dero na kit kami bala aslam ha ka UDP te haju ka por ngite bro bi dei persai jong phi te kai hani ka jingmi no jo i kongrona na ka UDP ka don em ka jingta pa ka parti ha ka no po constituency ni sudan ke jingsngau mah bor-bor ka sailong ni kumta kibri ko balaya dan rekat ke balaya tre rengkan baru sikatang te kata ke jingsngau ka dan tendrei hakanika nyedei berkanika kam politik onam laban om da kumipan perjuang hak jingsngau ji simet marang kalian ka parti kingim semlal elendati ngim semlayai laj badi ye baro bangi position put jong gani ke singi ka jimpan ya sok lang kawai napdeng kini ki hapok ka jelam jeng iba malejit MDC badan buram jengi bedena ka kanhon jeng ka Congress Political Party kali ke bangilai ngilai kran ngilai pusan ngilai slok ngilai kendo ngilai kran markmat padi kamdai ke bangilai hari hatu kamdai ke bangilai syurut sekiar ngilai ke bahaga bapau te wat mengiru ila ai ke ji manjur ke ji tip lang halor kini ke bantang dan rai ke bami hadir nang tapat kata syong haban kelina ibat deh ngin coba mangi kata te sungkam no bade te to kum presiden hadin bai lami na kongrona ka don pan em ka jing minus ka vote bank jong ka UDP hakani arjar fulai haka jing i jong ki wei ki i kumno ngamla pano hi kata mo ten rai ka julong borbor haga jing ken jong ki bru ka badan ka jing ken ka batikna ka basisya pat ka selong putak anta habana kaliang ki lok kebedan haka parti kongres kiwan penyesok lang syaga UDP tegi berijo ke UDP menta ngi priang subhai ki mat ngi di traying kadi ke kamram ji ngi priang subhai ngila syak subhai ki banwan rum hapok ke ying kesem juga UDP te menta kini artli ki parti ngila panom bakilai long lang kawai te kasai long kupta em habakala naki artli la poi syaga ji teli ke long nyalong lang kawai kamat ba kata galanti ban poi syaga ji job kadi bandan bei halor kajingwan jong ubak balajit ulong kalong kajing pok sniu bar kajing angnot kabla slemba halor kajing kwa bandon kajing yeteli i menta ka singi ka jingwan join jong MDC ka no po constituency ba balajit rani haka parti ka jong phi te kumu presiden ke e ka bai i ma phi ba ka jingkerman ka parti hapok Riboy district i borok ka bai kemangala pan sngau mene bakane kadi ka jing pok sniu ka angnot kabla don la slemba mo ban wanra sya ka ji teli ka jilong ka bai tenrei dagi bru nginam la ban le kata tenrei kumaga pau menta kiki barok ke jinja ke jiman haka sanhima sima laglong ha ka jala ke jungi state megalia lane wat hakari india ru ki kedeu bat ki lam lenti syakata ba ngidon syakata ka jingia poilang syaka jingal teli ba ke jilong kawai tingai i na kaliang jonga simet kane ke de ke jipniak ba fla ke jungle kamdeshu da ka jibor na ke jingla jungi kum ki breu tenrei kade ke cingtrei ke mana mayan ke mana syalandet lang ba ka sangti ke jong blehi akba ngi ba kini ki parlok ba i bedan borok sikata long ke jinga khun khamtam hapo kane ka nongpok konsumsi man ga election ngi dan ke jinga tengku hapdeng ke UDP ber ka kongres mana ban mundur bahkan long hakane kurkom ti na kata kada ngi ba kane gede ke plan ke jong bleh mo halor ba mirol bonds em ubolong MLA kanongpok wong yamenta nginap ap tang ya kapor te kandiat kumpangi i mene bana kaliang presiden barang ba jong phi ba met ba ula sheme ka kerteng jong ba meral bon MLA hakane ba dan ka jing angnot ban khun ba meral na ka UDP haka arachar fly hatu kane ka don em kan ti ka jing ya syakata hoi ka julong ka rukom na kata kada namar ba kitur ki don lang ha ka ju ka sem tenrei kata kapor kan sabatai kamdei ka kamram jong ban lapla kata mo ban friend lapla kata kapor kan sabatai rei ki jangdut ki jingkwa ka jing thang jing sliang jong i le ne jong ala ne jong ki pajba nang sesnong jong ka dong ka than hapo jo ka nang pok konsumsi kala long makir ki don lang kata ka ju ki cumut ten rei ila pan sngau kum tu ka syong hai pade ka syong ha ka jing song thu ji jing sngau jing i pade long na kaliang jing ha pangan batas tat lupa menta pat kamong ka pade pade